Kublai ya phi baro, Ipidyang subha ya phi ha kapuli khubor snap shipang, sngoba parlok ban ai ka jingkershan ka jong phi ya kanika channel, da ka ba phi like, phi share but subscribe ru ha ka jokopor. Ki khubor ba menta kasngi, ka ar pautrik ujemang ar hajar ar pulai. Ha ka all party meeting, minjur ban pentre kam shadien ya ka rosta, Shillong khat khandai trik ujemang. Ha ka jingelang ka all party meeting ka balalong menta kasngi la shim ya ka rai ban thau ya ka all committee on roster system. Bat shimru ya karai ban pensange ishwa ya baro ki jingthung kam batmai hadu banda shim ya karai halor karosta. Mentakasngi ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kila penlong ya kajing yalang jong baro ki sengsain perthai ha ka jilla hasketriat naga benta ban yatai halor kajing pentre kam ya karosta system ha ka jilla. Ha ka bayakran shakilat pathai kubor umintri rangba ka jilla ukonrat ke sangma ulayat hu. Balashim ya karai ban thau ya ka committee on roster system kaban kli da ka menteri ka kot ka khia ka jilla ka kong majal amperin lingdo. Umentri rangba ulo ong ngilarai ban thau da ka committee ka ban khli da ka menteri ka kot ka khia ha ka sarkar jilla ka kong majal amperin lingdo bat ki da khot kin long na ka seng san perthai ba pher lingba ka ni ka committee ki da khot jongki ki la ban pan ya ka jing penchai bat ban a ya ka jing mut khanang bandang pen pha shushu ya ka ni kamat bat ka sarkar kanang yo ban jam shakhamat ula ban rap. Usangma ulayat huru ba ka sarkar kala menjur ya ka jingkarpat jangki sengsain perthai ban pensange ishwa ya baro ki jingthum kam batmai ba ka committee batla ban IT ka kaipot halor ka roster system. Ngila menjur ban pensange ishwa ya baro ka jingthum kam ha ka jalla hadu ba ka committee kala hun bat ai shangi ya ka kaipot bapura bangin sa penlong biang ya ka jingelang ka bangi khmi linti ru ban la ban penlong no shan ulong. Umentri rangba ulayat huru ban nakalyang ka sarkar kan sapenmi no shan ya ka kendon trekam jong ka committee bat ka committee ru kan salum ya ka jingelang no shan. Umentri rangba ula ka dawru ba ka roster ka day tang ka kam thung jambat kam day na ka benta ban pentrekam ha ka ba ai bha ha ki chaka puli ba pher ulong. Usangma ula ka daw bat penshai ru ba baro ki jingthung kam ki ba ki le ha ki snem ki baladap ki day ki bala shim kat kum ka state reservation policy bat ka sarkar kan hab ban bot kum ta ka jingkeli ban phai din biang kam mi satya. Ni habban kan mau bah kisan paus nem balalet ka jingthung kam ka dei ka bala bot kat kum ka reservation policy kum ta ban phai din biang ya ka ni kam dei satya henry ke ka bangila ban le menta ka long ban wanra ya ka jingkala ya ka henry ngidon kam ban smu thu ha e ngidon menta ling ba ka jinglum ya ki jingkhen bat ki jingtip ula ban rap. Sa ka ni ka wei pat ka khubor Rai Shatngan u President ka WPP hadu ban penbet ya ka reservation policy Shillong khat khandai trik ujemmang. Hadin ka jingelang ka all party meeting kamshem lapen hun ya kinong yelam ka Voice of the People Party u President ka WPP u ba Adan Miller basayamot ulapen benapat ba baun sedang ya ka jingyaki ida ka ba Shatngan klem bu por ka ban sedang nadu ar pulai terik ujemmang. Habakran ha ka jingelang ka bala penlong da ka WPP menta kasngi uba Arden uloong ka jingbam sungthu jong ka sarkar MDA kum kinong yelam ka parti kaladap ban pen up lupa ya ka ka ban le namar ka WPP kanom sngap ya ka jingle mon jong ka sarkar. Ngin yakhi ban pendu nong ya upat ba Henry kum kinong yelam ngiloong ban shim ya ka jingket kli ban yelam kum ta ngila rai ba u president ka parti marway un sedang ban shong yakhi ban Shatngan klem pu por hakmat sekretariat nadu ar pulai terik ujemmang uloong. Ula benrap pila ban ai ka jingkershan ailat ba ka sarkar kan pensniu ya ka jingyakhi da ka ba penmi ya ka jingkulmar ngan Shatngan na ka benta ka lawei jong ki khun samla. Ngan Shatngan hadu ba ka sarkar kan shim ya ka rai ban penbet ya ka reservation policy ngidan kam ya ka jingkershan jong ki pat ba da ka ba kilet ban shong kilan mingor bat perta ha phalau yeng ki MLA hadu ba kin yo shongsuk ulong. Ngan Shatngan hakamat ka sekretariat bat ki pat ba ki dei ban pen kre ban let chaying ki MLA ki ba benut ban kren ya ka ka badai khanang bakin klat ya ka shuki bat perkhat ya ka jingbha ka jat benre uloong uba Adan uloong shushu ka ni kam dei shu ka jingele ka WPP Henry jong ka jat benre kumta ngawer ya baro ban pen ya ka bangi dawa ka dei ban shong nong rem bat ladangi syajam kan long ka jingdu nong ka bakrau ya ki khon samla jongi. Sa ka ni ka wei pat ka khubor Hadin bun snem yo ibiang ya upat billion bayalum hajan ka sekretariat Shillong jemmang khat khandai terik. Ka khat khandai terik ujemmang ar hajar ar pulai ka long kasngi ka bansa kan mau namar hadin bun snem la sakhi biang ya upat ba billion uba wan najan najangai ban yalum hajan ka sekretariat ka badai ka shlem terik kam ka bahedu jong ka sarkar ha ka jilla.
Kajingwan jong kipat ba kalakot siya kipaw hajar ngot kalong hadin kajingkot jong kaseng Voice of the People Party ha kasngi ba ka sarkar ukonrat kalapenlong ya kajingelang bat baro kiseng sain perthai banyakran halor ka roster system. Henry ka WPP kaladap kran shai nadu basdang ba ka sarkar kadai ban pensenge shwa ya baro kajing thungkam thungjam tat hadu balapan bet thamai shwa ya ka reservation policy namar kanika policy bat ka roster system kidan jingedai. Ha kanika sngi kinong yalam kaseng VPP kilami jendat na kajingelang ka balong hasketriat namar ka sarkar kamtre banyakran halor kajingdon kam ban penbet thamai ya ka reservation policy. Nadu kapor khatwei bajemen step ki padba kilawan nakaleng kajaka sha kajaka penyengkali hajan ka additional secretariat bat ki klam ya perawat habawan uslap kila ab betriang hadu ba kinong yalam ka WPP kila daban ai jingkran bat pensyai halor ka nongrem jong kaseng ha ka bayadai bat ka reservation policy. Ha kani kasngi kala dandu ka jingrwai padba ya ka jingrwai kan mau try ya ka rikhasi bat ka jingrwai pen khre samla. Sa kani ka wai pat ka khubor penbana ki pulit bakem ya sangut nagwahati basyo ya arngut ha khandailat Shillong jembang khat khandai tarik Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger ha kasngi thodiang ula pentip ha ka bayadai bat ka jingsha sho jong arngut ki samla ha ka miet jong kasngi palai ha khandailat ki pulit ka special cells ka East Khasi Hills da ka jingerap ki pulit ka nong ba Guwahati ki layo ban kem ya sangut ki breu na Guwahati Assam ya kani uba nong tenger ula pen benaling ba ka kerwo khubor bat ula pharu ya ki dur jong kita ki basha kem Henry Omsham la pen pau pat ya ka kerteng ka jaka lani ka dur mat jong kita ki sangut ki balasha kem uba nong tenger ulong bahanen kamiat ha kapor shipau arpo minute uyo obar lang lingdo arpo news nam kerta nakashnong jongsha uban smais em arpo sans nam kerta nalat kor kila sha sho ha ki shikin hon ki runar bat kini ki samla ki balaman saw layalam ye ki sha civil hospital Shillong banyo ya kajing sumar nang tau SP ulong ru baki pulut kila pendung da kajing ujor ha khamat kathanat sadar bat kajing toket kalayat dei ha kajing toket ka baki pulut kila yathu ya kita ki sangut baki breu kila let ban kem no ya ki na Guwahati. Sa kani ka wai pat ko khubor kadai ka rukam ka sarkar ban penbet ye ki pat ba ong Edelbert halor ka jingja ha khandailat Shillong jembang khat khandai tarik uba Edelbert nongrum uba dei MLA ka Voice of the People Party na North Shillong uloong baka jingja sha sho ki arngut kinongnya kali kamai ha khandailat ha kamiet jong kasngi palai kalong ka balingo namar ki pulet ki badan ha ka tei ka jaka kimla ban kem ya ki barjala ki bala sho ya ki tei ki samla khasi Habakran shakilat pathai khubor ha kasngi thodiang uba Edelbert uong kamdan ke ka bamla Henry da ka jingetrei lang jong ka sarkar bat katnat pulet la ban kem ye ki badan kati halor kani ka jingja uba Edelbert ulong bakum kini ki jat jingja kim dei shu ban wanja namar kan sawanra ya ka jingsngo ya pher jat ben reu Henry ngidei ban tem ye ki nalor ka taul ong bakalong ka basngo lingo bha ha ba ha ka por baja ka tei ka jingja ha khandailat wat ki pulet ki badan ha ka tei ka jaka Henry kim shamla ban kem ya kitei ki runar ki bala sho bat pen mansau ya kitei ki arngut ki samla khasi namar kata uba Edelbert ulong bakum unong mi khamat unshim khia banwanra biang ya ka shongsok shongsan badulong bakum ha kani ka jingja kum kani ka por bakal air jong ka WPP ka penlong ya ka jingya khi ka dei ka rukom jong ka sarkar ban pen thot bat pen wet ya ka jingmut jong ki pat ba Sa kani ka wai pat ko khubor on pendu no ka RBI ya ka lut tingka 8,000 na du ka lai phau tarik unai lur Shillong khat khandai tarik ujamang ka Reserve Bank of India ha ka si thodin kala pen bana ban pen kut no ya ka lut tingka 8,000 bat kani ka lut tingka kandang yat yo hadu ka lai phau tarik unai lur ka RBI kala batha ya ki bank ban sange no mardor ki ba a ya ka lut 8,000 bat ban ai lat ya ki bakin thep ke liang ya kani ka lut tingka hadu lai phau tarik unai lur 8,000 ar phulai ya thu ka karwo ka jinglet ke liang ki lut 8,000 kan long hadu ar phau 1000 shisien ke liang bat omsha nadu ka ar phulai tarik ujamang ya thu shushu ka karwo Kublai shibu ni phi baro ki balas ngap ya kani ka khubor ngin se sham yang bat phi ha ki wei pat ki por